Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Kane keru kubuar balayu na WhatsApp bala tho da presiden barang ba jong kaseng VP uba arden haga bula tho kumni kane ka jing pensyaya kitu ki kena ki ba persyang ban ya lambak layu pajba haga bay day bet kabur ka ikhtiar jong ki dor barsno ka VP kam yang persya ya ki dor barsno mereka keren persya ya ka jing penon kambak laya ka bor da ki rang ba sno bat komiti sno kajing keren persya ya kirang ba snong lane komiti snong kiba penon kam baklaya ka bor kam dai kajing uro ya ka bor ki dorbar snong ha kajing sha ki dorbar snong kila dep sha uro lepa ha kiba bun ki nong yalam snong kiba penon kam baklaya ka bor ka VP kan pen impat ya ki dorbar snong kiba shisha katkum katan rai ukhasi bat ki nong yalam snong kiba shisha kenang bangin la ban pen phaipat sa sisin ya ka bor ka ba shisha jong ki dorbar sino sa hisin ngakwa kane kam thau ya baru ki nongelam sino tangkat to shwa ya menta na i arden milar basemoy